Hane kedai ko All India Radio Shillong ko khubor ban pule dau Richmond Kharlukhi. Kimat bekong san jong ko khubor menta ke step. U menteri rang badu kari ula play ka katling sun Doni Polo Haitanagar nen kesngi. U Vice President kari unet Chakatar ban mi khmat ke India ha ka jingelang play ya ka FIFA World Cup ar arpuar. Bad ke International Film Festival of India ke basan pulai kan sedang hagowa menta kesngi. Ka khubor ke babnya. U Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi nen kesngi ulaban bayaki kam penroy shimla pensange ne penslam shu. Ulong bag sarkar kelawan ra ekrukom trekam ban penyat stat yaki project baper. U Menteri Rang Badu ula play ka katling sun Doni Polo Haitanagar Hagjala Arunachal Pradesh nen kesngi. Habakran ke jingyalang play ya kene ka katling sun u Menteri Rang Badu ulong bag sarkar kala pentikna bayaki project daiban pendap Hakapor Balabo. Kani ka kat lingsun kani ka Greenfield Airport ke Beningkong jong ke jela Arunachal Pradesh. Ha kani ka kat lingsun kirukom trekam ka juk menta kiladon kenang ba ki lingsun kinla banher habaro ki jinglong jingman jong ke sun beneng. U Menteri Rang Badu ulong balai kerteng ya kani ka kat lingsun da ka donyi bat polo ha ka ba donyi kemut kesngi bat polo kemut ubnai. Ki ba penpau ki ki bedai bat ki kampenroy. U Menteri Rang Badu ulong ba menta wat ki jaka ba kendong tam kathan stelam mingi kilayo ek boarding elektrik. Bad ula kren ru sepang ki weki benta ki ba kedau ba kathan stelam mingi kala kiyo bha. Kani ka kat lingsun ke dega basau jong ke jela Arunachal Pradesh. U Menteri Rang Ba ke jela Arunachal Pradesh upema khandu ulong ba kani ka kat lingsun kan pentikna bandon kilat penyeso bamdon jingthot bad bansuk kalit kawan sa jela. Ulong so bagane kan kentiu ya ka khai pateng bat ki kam jungo kai prathai bat kan yarap ban kentiu ya ka yok kot jong ka jela. U Vice President kari u Jagdeep Dhankar unet jungo arsngi ya ka Qatar nadu mentagasngi ban mi khmat ke India ha ka jingelang play ya ka FIFA World Cup arpuar. La pentip ekane da ka tenat ki kambari. La ban kedau hang ne bak India bat ka Qatar kidon ne ka jinge dai ka bajan ha ka liang ka khai pateng ki kamya dari ka koi ka khya ka puli puthi bat ki wei. Ha ka ne ka jingle jingo u Vice President une kendoru ikinong India balasa ha Qatar. La ban kedau ru hang ne bak ka Qatar ka ne khun persya ka Ecuador ha ka jingle akai ka beningkong jong ka FIFA World Cup football. Kindon laipu artuli ki kenhon banyakon balapya eki haki pratli ki kenhon. Kindon hrip sautli ki jingyakon. Ka jingyakon final banra ekanam ladu akan long haka khat pratrik unopra bad on yakon yakini ki jingel akai haki pratli ki stadium ha Qatar. Kane kadegasian ka beningkong balapen long ya ka FIFA World Cup ha kathan Middle East. Ka dorbar telang jong yang dorbar tauan parlimen kan sedang ha ka nyu tarik uno opera bat kan kut ha ka arp kundai tarik uno opera. Kindon kan nyu teli ki sen shong dorbar ha ki arpulai sngi. Ki secretary jong ka Lok Sabha bat ka Raja Sabha ki lepentip ya kane. U Menteri Ketenat Parliamentary Affairs u Pralat Joshi uloong bau khmi lenti bakindon ki jingatai ki batai ha kane ka dorbar telang. U Menteri Rang Ba ke jela Manipur UN Biren Singh nen kesngi ulakentui ki samla ke jela banwanra ke jinge teli bat bantre na ke bentagari bat ke jela bat ban len lade. U Menteri Rang Ba N Biren Singh ulong ya kene haba ai jingkren ha ka jingrakhe dapsan posnam ka Popular Union Club bat ha ka jingplay ya ka Popular Union Club stage ka gym bat ka park ha kairang maming leikai. Habakren halor kilat balasyam da sarkar banwara jingkala ha kajela. U Menteri Rang Ba ulong bakane kan urlong klem ka jingkersan bat ka jingetrilang jongki beriau ka jela. Kani ko khubor ka wanchapi na All India Radio Shillong. Ka International Film Festival of India ka basan pulai kan sedang mentagasngi ha kajela Goa. Ka jingelang play kan long ha ka Dr. Shyam Prasad Mukherjee Indoor Stadium Hajan Panaji. On peni ya arspa prapo teligi film na ki hnyup kendai teligi ri ha ka ne ka film festival ka bakandai sngi.
Nakaliang ki film bana India on peni ya arpotli ki bamde ki feature film but arpsantli ki feature film. Ya ka khusnam Satyajit Ray Lifetime Achievement Award on Aisha u director ki film u bana Spain u Carlos Saura ha ka jingelang play. Ka mat pedeng jong ka jingelang play ka day ka jingkio shaprang jong ki film ki India ha ki shispas nam balalet. Ka Office Jong ka Khadi and Village Industries Commission ka penlong ya ka program pensngutho halor ka Prime Minister's Employment Generation Program PMEGP ha Khatsawphra College ha Mairang ha Eastern West Khasi Hills. Ka mat pedeng jong ne program ka long penlong ya ki samla kinong aikam om kinong watkam. La penlong ya ka daga jingtmu ban penslur ban sedang ya ki kam la jong ha pedeng kinong shong shnong. Lawan manishim benta de gibreu kathan ki he ke district bat le pele jingmut halor ka jingi I jingai u menteri rang bado shaphang ka Atma Nirbhar Bharat ne ke India ka bala banchanya halade. Ka conference jong ka Assam Rifles Inspector General kalalong ha ka headquarter jong ka Directorate General ka Assam Rifles halat kor henin kasngi. La penya jaka do Lieutenant General PC Nair u Director General ka Assam Rifles balawan banishim benta de ki Formation Commandant Battalion Commander bat ki Staff Officer ka Headquarter Director General Assam Rifles bat na ki Formation. Laban halor kumno bani ojhikai ne ki jingja balalet hakiliang bapher bat banang penbha ya ka rukom terikam. Hagane ka conference u Director General ulero iki Formation bat Unit Commander ki balapenne ek jingshong sok hakathan. Ulong baka Assam Rifles kalayo jing ito na kibreo kathan shte lammingi bat kibreo ru snowdon ya ka jingshngan. Ka Meghalaya kalaram no ha ka Jharkhand ha ka jingil akai cricket Vijay Hazare Trophy dashispa kandai pu arran kabalalong ha Kolkata henin gasngi. Ka Jharkhand kalakamai laispa arpuwairan bat hap ar wicket ha kisan po over. Ka Meghalaya kanikun persha ya ka Rajasthan lasai kasngi. Ka jela Arunachal Pradesh kanlong ka jela ka babyang na lade ya ka boarding electric hadian ba umentri rang bado karib Narendra Modi ula IT ya ka Kameng Hydro Power Plant ba 100 megawatt syakari ha ka jingalang ka blalong ha Itanagar henin kasngi. Ka Kameng Hydro Power Plant ba 100 megawatt kadai kabalasdang da ka Nipco kabadan ha ka jela ha ka jinglot bapalat ya prahajar sauspa san folklor tengka bat ha ka jaka ka bahe palat ika prapo kilometer ha ka district West Kameng ha Arunachal Pradesh. Uwe he jong ka Nipco uletho ba ka nega project kan no senyang ha ka rukom ka bakrau bha halor ka jingbyang ka boarding ha ka jela bat ha ka rirukum jo bat kan deiru ha ka rukom ka ban pen jabo bat ka ban penthut ya ka Mariang Saudong Saukun. Gihe kanip ko kletho ru ba ka don ka jingla ban penmi ya kumbah nyopo 1000 megawatt ka boarding ha Arunachal Pradesh. Ha ka bala shim ya kani ka jela ba ka dei ka jaka ka babyang bha ka rukom penmi boarding ha kari. Ya u Arun Gowel u officer IAS bala shong thait lathung kumu election commissioner bathamai. Laban kedawang ni ba kasyuki jong u election commissioner balai kalathanli hadian ba u election commissioner babarosh kata u Rajiv Kumar ulashimti ya kasyuki chief election commissioner ha ubnai jemang mentakasnam. Katnat Law and Justice kalaong ba kajing trekam u Arun Gowel kan trekam nadu katarik baun shimti ya kasyuki election commissioner. Bat katto ko kubor kalakot akan step ka balawan chapi nag All India Radio Shillong. Ngipin kan mawai pikinong ngap baha kapor prabajing ini sok baga Delhi Station nagabenta ka kubor ha kaktin Hindi kaban bot ka kubor ha kaktin Pareng ha kapor prakat san minute. Ngipin kan mawai pikinong ngap baha kapor prashteng naganig station pinyo ya ka Northeast News. Kapor menta kaladap praduna san minute.